play pi bro ngidi ka sur jong pat ba agani ka episode ka pra ngin batay pi shapang ka jingma jong ka information business but ki data jong pat ba hakani ka juk jungi menta ngi upload por ba haki social media baro ngi don lagi Gmail account lagi Facebook account lagi Instagram account but ki weda Henry kandai persen nangi upat ba ngim tip ya ka jingma ka ba shelindar habang ibu ya ki information lani bang ibu jing tip sipang ka jingim gujumi haki social media bu nangi ibu ya ki dur kidar chung ki bahing bahasan ibu ya ki phone number jong la diru haki ni ki social media pitip ni am bakani kalong ka iki ka ma ba na ka benta jungi dei bang ibu palat ya ki information jong la jong hapo ki social media sites baki hackers ki basniu lani kita ki brio ki bobet pahaban penan kam ya ka computer kin sayo lud ya ka information ka jongi iway brio but kin sa pendan kam baklaru ya ka information ki jongi bun bahanangi ki blaju yo phone lani ki blaju yo call na kita ki brio ki baong ya ladi baki dei ki dong tre jong ki banks bopher but ki jupen bit ingi da baong baki ATM jongi ki la sha block lani bangi job ya ka nuka lucky draw ne ya ka ta ka jingi khalai no sit ne bangi la yo ita ki loans ki bopher but kum ta ter bun nangi ki pat ba ngi tips pangini ki brio ki patak lani kita ki frauds ki bapun ingi man la kapor but bon nangi ngi juk tim kalai ki ngi juk halak lai ki la nangi bon oi ka phone Henry pilaju ya perkhat bakini ki brio ki yo na e ki phone numbers ki jompi nin batai phi shpangani menta kini ki brio ki batak ngi kumni la ni kita ki frauds ki yo ki details chungi na po ki hackers ma phi ki pajba ki bam tip kita ki hackers ki di mano ki hackers ki dei ki brio ki ba start bha ki line computer but ki ba ju shnai ki softwares ki bopher ki ba shnai ki nu ki kam ki ba ya dei ba ko computer Embaro ki hackers ki basliu Henry ki dan katto kaningot ki bale ki kambaman kini ki hackers ki pedan kam ya ka dark web lani ka darknet hatu pitib bakani ki internet ka ba mangi baro ngi pedan kam ngani ka pertai ka ditang 100% jong internet hakani ka 100% ni itang iki ka ba shalor jong internet Henry kan 100% jong internet ka daptang di ki kam ki ba masda ka ba mangi pa ngimla ban access lani ngimla ban rung besuk ti angka kini ki hackers kim ju pendan kam yik internet Henry ki pendan kam da ka darknet ni ka dark web ban yo yik information ki jongi kim ju pendan kam ki browser ki ba mangi barongi pendan kam ki browser kum ki Google ki baide ki pendan kam da ki dark browsers ki jongi but kita ki onion rings ki ba bun ba ki layers lani kita ki mala ki bangi haban rung ban yo yik information jung way brio but dei daga jingerap jung kini ki layers lani kita ki mala ki babun ba janjar bha yung nunu brio lani ikino ki brio bakin wat kita ki hackers ki babun ba ki kambaman ki baja hapo kani ka darknet ki black marketing hakaba philaban thi ki tiar yasiat lani ki weapon dealing child trafficking lani bandi ki khna magi khlungrit terrorism lani ka kam jung kita ki kai khlaw ka jingla ban thi ki drugs but ki wede ki jing deep in board film piracy music piracy lani bana man download to ki film ba ki jingwa baro ki ni la ban le lamba ka darknet but de lamba ka ni ka darknet haba ki ni ki brio ki yo ka user id ka jumpi lani ka ta ka id ka pa mo phi pindon kam ha ka por ba fishna ki google ki yahoo ki facebook instagram id jumpi ha pok internet but da ka jingerap jung ka darknet ki wat ki user id jumpi way but ki hack ka Dekla de bahag kita ki ID ki jongpi kin sayo ka full information ka badan apo ka phone ka jongpi bade hangni bikin salaban pulilu di ki message ki jongpi pelu di ki dur ki dar ki jongpi snap lut la da fi kran phone yano pelu di ki videos ki bama pishon pelu di ki whatsapp ki facebook videos ki jongpi but kum joro ki laban pet ki tu ki OTP ki jongpi lani kita ki one time password ki ba yo ha ka por ba pi penan kam ye ki internet ha ka por ba fi le ki ki online shopping lani ha ka por ba fi tie jing tie na internet tangi kini ki OTP Henry what ikitu ki OTP ki baki pa na ka bangi pi ka por bo pi change pin jong ki tiam ka por bo pi le kanu ka kam kitu ki OTP baro ki laban pelut kini ki hackers tila da pi perkhat baki tu ki brio ki bo phone pi mala ka por ki ba ong pi bala sha block ka ATM ka jong pi lani kitu ki brio ki ba ong pi ba pi hapan pa pi sa ki hindiat kanang bo pi nyo ka ta ka pi sa bo pi job ni kita ki lottery lani ki khalai no se ki bo per but ki wede ki brio ki ba thak pi Kiyo na ki phone number ki jongpi. Kiyo daga jingerap jong ki hackers. But kita ki hackers kiyo na pi na kini ki accounts ki jongpi hapo ki social media. Haka ba ma pi haka jingbop te pi bo ki phone number ki jongpi. Ka social media kalong ka ba mava ko pat ba pat ko parlok baro. Kam dai tang na kani kalat ka bu kiyo ki phone number ki jongpi. Ka don sana ka wepat haka ba ngingin poi perkhat. Ngi ki pat ba menta
i ai ki phone number ki jungi haki chaka bapher ki don ru ki pot bangi ai ki phone number ki jungi habangi fill ki nu ki form jang ki lottery ticket ni ai ru ki phone number jungi hak por bangi de thiet ki jan ni hit tiar hagi dukan bahe bot kum ta ter ni shu ai klumar be ki phone number jungi teng ki kot ki sla ki id ki jungi ki bangi xerox su ni shu bread hamadan ni shu bread ki dustbin henry haki tu ki id su ki don ki phone numbers ki jungi Ti ki don ki brio ki bale ki kambaman, but kini ki brio, ki le kumno kini ki kot ki chungi, ki kot xerox ki bangi shu bread lani ki bangi shu ai ki kini ki companies. Ki don ki brio shalendat ki bathit kini ki kot na kini ki companies. Hakador shiting ka lani artangka, ya ka way ka xerox copy ka badoni ka ID ka chungi. But kini ki companies lani kini ki brio ki badoni ki IDs ki chungi, ki David shakita ki hackers. Namar ba ki opisa. Te perkhat mapila da ka weka ID jung brio ka sham dor shitingka lani ki de kita ki ID haka dor shitingka ni artangka kinyo ado 100,000 lani shilak tangka da ka bade 100,000 tadi ki IDs jung ki brio bopher shakini ki hackers tang yakini ki xerox copy jung ki ID jungi henry wat la dangi pandap ya ki email ID jungi haka no ka form ka bangiyo tikini ki hackers ki thiet ya ki tu ki email ID jungi haka dor shitingka artangka biang but ki tu ki brio ki badon ya ki email ID jungi ki de hi ya ki email ID jungi shakini ki hackers namar baki opisar ki 4,000 pula but de nang ni kan bikini ki hackers kan sayo ya ki ID ki jungi kan sayo lo di information jungi kan sayo ki phone number ki jungi but kan sala ban hack ru ya ki ID ban hack ya ki phone ki jungi but kum juru ban call yangi ban tu pisar nangi ban phone ban beat yangi tang kata ki don ki hackers su ki bathiet ki certificate ki jungi ki ID ki jungi na ki dukan xerox bapher but kini ki dukan xerox ki le kum no hakapor ki xerox ki kod ki xerox extra ki tu ki ID but ki kod ki sla ki jungi ban yo ai ki tu ki agents ki ban ai ki kod ki sla jungi ki ID sungi shi ki hackers te mo pi ko parlok hakapor bu fi xerox ki kod ki sla jungi to yo pet ba kino ki brio ki ban le ki tu ki xerox kinum xerox tam ki kod ki jungi sakawai pat Nakabunta ki tu ki brio ki baju travel dak flight lani ki baju lejing da ka basyong flight lani ka basyong airplane. Pun pa na pi ki pajba ki babret no itu ki boarding pass ki jongpi. Lada pi pet ba ka tu ka boarding pass ka jongpi. Udon way UR code bala print nang tu. Lada don manu balap ka tu ka boarding pass ka jongpi. Ki la man scan yo tu code bar hapo jong tu code download baro ka information ka jongpi. Nadu ka kerteng ka jongpi ka kerteng jongki ki ki pa ka voter ID ka jongpi ka Aadhaar card ka jongpi ka passport ka jongpi ki license ki jongpi but kumjuru lada pi punan kam man thiet ka tu ka flight ticket da ka card Tiga tu ka card number ka jongpi but ki tu ki card CVV but ki password ki jongpi kin yo lo di ki tu ki information baro takadaw ko parlong ya pi baro ba travel lani ki ba lejing da ki flight wat nung berat klumar ki tu ki boarding pass ki jongpi henry kan jindala ba pinchu thang ya ki kanang ba ununu brio unum la ban yo information ka jongpi namar ba la da ki brio ki bamman ki yo information jongpi kin de ka tu information jongpi ha ka dor ka baramba Kumjuru kini ki agents ki ba ai ki information ki jang phisa ki hackers ki don ka connection jang ki lani ka jingeri jang ki bat ki call centers ki ba pher pitip ni amba ka business jang ki call center companies ka business ka ba bun pisa ba ka ba bun jinga nong ba ki bun pa na phi ki ba jio phone na ki call center lani ni ki finance company ki ba pher ki ba kali phi la da pi don kam loan ban thit kali lani loan ban thit yeng lani ba phin yo ikta ki offers lani ki loans lani ki awards ba pher but ki ba message phi ba mir basni te phila jo porkhat ba ki call centers ki yo na e ki phone number ki jampi ki yo na e ki information jungi but manu ba ai ki information ki jungi kini ki companies ki don kam customer bathamai man lakaski but kini ki fraud lani kini ki brio ki bathok bathak ngi ki don kam ya ki brio ba ki la man thok pisa man lakaski but kini ki ju ki fraud kin ki bathiet ki information ki jungi na ki call center but kumjur ki bade ki information jungi shigini ki call center ba kini customer jima phi ko ba to da long husiar ba haka ba PI ki phone number ki jongpi lani PI ki ID ki jongpi shaki brio lani haka por ba fi install ya kanu ka app lani ya kinu ki games haka phone ka jongpi namar haka por ba fi install ya kinu ki apps ba kinu ki games pin yo ebay ba kin mi ki tu ki button ki batho allow and deny haka phone ka jongpi ba haka jingbom tip mangi baro ngi nyon ba ki tu ki button allow ba ni sha ki tu ki apps ba kin pendan kam ba kin use ya ki contacts ki jongi lani ya ki phone number jongki brio ki button haka phone ka jongi ba kin pendan kam ya camera ka jungi but ki wede but day hagani ka por bala dangi snew bok haka por bingin yan ki tu ki button allow bakini ki hackers kin sa yo ban hack ka phone ka jungi but kin sa yo ban sailo dik information bagi details ki button ka phone ka jungi na do ki voice messages na do ki phone calls na do ki message ba per na do ki video calls ki ba per ba kum ta ter
Kidon ru ki por ha ka ba kini ki hackers kila bantu pisa na ka account ka jungi ka badan po ka bank. Pitip kumnu ki le ye kita ki kam snap ngin batai shapi. Ladang ile ha ka no ko ATM but ngi sei pisa na ka to ATM. Marsindap sei pisa ni jio ka message hapo ka phone ka jungi. Bar kata ka message na ka bank ka jupun i baka no ngi don pisa bar ka no ngi sei pisa na ka bank. Teng ngi ju shaot shitengka lani shipya lani artengka na ka account ka jungi habang ngi sei pisa. Ban ngi ju perkat baka ni ka di deduction lani kata ka jing shaot baka bank ka od nangi. Hoa teng ka laban long kum ta ka bank ka ju od ya ka pisa ka jungi. Henry man la ka por. Kitu ki shitengka ki artengka ka bangi shaot ka di baki tu itu ki hackers nangi. Lada ki hackers kila yo ban hack ya ka phone ka jungi. Ki yo lut ya ka information jungi ka pada na po. Na do ka phone number, na do ki contacts, na do ki OTP jung ki bank do ki yo lut. Kumbangi la batay ya pi mana. Ti haka tu ka por ba pi tap ya ki ATM jung pi hapo ka machine. But ba pi dial, but ba pi nyon YouTube pin mu jung pi. But haka por ba wanu OTP siya pi. Kini ki pin, but ki OTP ki letru siya ki tu ki hackers kila yo ban hack ya ka phone ka jung pi. But ki yo ban say shtingka lani artengka na ka account ka jung pi. Hoy, mapite pinum soku slider lada pishatu shitengka na ka account ka jong piha kini ki hackers. Henry lada fi perkat baha lada kini ki hackers ki tu shitengka artengka na ki paulak mut ki brio ha kini kari ka jongi. Te kan no pau kror ba ki yo, bar kan no pau kror ka pisa ba ki tu nangi ki pat ba. Takadaw ni hapan long husiar baha, ban ki hapan pet baha ya ki phone ki jongi. Ngim judui ban tap ya ki duplicate apps, lani ki duplicate software ya ki phone ki jongi. Kanang ba kini ki hackers kinum yo ban tu, lani kinum yo ban hack ya ka phone ki jongi. Tada pi kwa kumno ban tip, ba ka phone jo pi kala sa hack na yam. Pidi ban le kum ni. Pidi ban switch off ya ka phone ka jong pi, but pidi ban bat ya ka. Lada u battery jong pi u klut sa bet, hapo ka 10 minute lani ya ka 1 minute. Lada pi lada switch off ya ka phone. Kamut baka tu ka phone jo pi ka don ki virus lani ka di ka phone bala sa hack. Kani ka di ka way ki banta ha ka bangin tip baka phone jo kala sa hack na yam. Ti mapi ko pa ba tu da husiar bhana ni siya kamat. Haka por ba pi Xerox ki kot ki jompi. Haka por ba pi ai ki information ki jompi yenu. Haka por ba pi tap i ginu ki software. But kam tam what ju da boot hanya ka information ka jompi hapo ki social media, haka Facebook, haka YouTube, haka Instagram, haka Twitter. Namar bala da ki yo kini ki hackers kilaban ship mi ka tu ka data ka jompi. But kilaban pendan kam mi ka data ka jompi la ne ka information ka jompi haki kam man ka ba makikile. Tu ya husiar batulong ki bashay. Namar ka perthai ka tanya ki por ka tang start. But bun bhanangi ki bashapan bi. Kublay shibun. Lano ngin kindred